Bayi babu earpiece ilapen pau ila thu ya ka history jong ka judgment riu ka jungi nganong ya pi wat pen sngap ya ka jingong jong kita ki party ki basngo ba kita ki party ki bahe ki party ki babun pisa ki party ki basensyara ka bor la kalong hakari ka jungi lane wat ha ka jela ka jungi ki basngo ba kani ka party ka jongi kanong la bantau perthai e ruem nganong ya pi komlong mai kam syong ha ka jing bun brio nei ka syong ha ka mensim jong ka jing ya kun lingba ka history ba ka judgment rio ka peni ngi so thu ba kum ka judgment rio ni ka kenti ka pamta ino kam ban seipat seisien yo sempa sensong jong ka judgment rio uban kren ya ka e ka syon ka jong ha ba ka jong pi uban yadan benta ban ya sandur ya ka ni ka ri ka jongi bar ngai scam bau kertong ubangi sei de kertong ubala i bha baru kertong ubak paka naki kertong baro hakani ke election ka bamenta bar ka basotna kalong ba ka voice of the people party kamdai ka party simet kamdai ka party jongtong katu kaningut hendai ka voice of the people party kadai ka party kadai ka kenhun ka bangi don bat ngilong kum sipara hapo ka kenhun ka jongi wala rangi don tang saut ki emeli hakani ka assembly ka don riopo ki emeli henry ngiyang da ka jing slur kabaningkong kalong ba upai ba udon hasenda jongi bar ka arpat kalong ba kini ki parlok ki jongi ki don ringkat bat ngi ban ai man sia man ai but ai bor yangi bar ngi scam ru ne ka por ka bamenta ngangai na kam tai dr Ricky AJ Singkon habangin pa kum ka jela ban let ban represent lani ban mi khamat na kam ta jongi hangti ke yang darbar thawan ka ba hedo jong kari India ka parliament ngangai scam inlet da ka jing scam da ka jing slur ka voice of the people party kami hakni ka por ba ni ka klepmat ka ba ka ri ba ka judgment reo ka dongkam ya ka party ka ba kum kani nagaliang jong voice of the people party ngiyong mdei bangi sgo bangi long ki ba hok kumba don ki ba keno hakni ki sngi ba ki por ki ba menta ngem ringi tip tangi ni gawai kau jumut jing perkat ka jungi kalong ka bebed kalong ka basur marka jingmi ka jungi shikmat kum ka voice of the people party kam don la gawai pa ka thong kam don la gawai pa ka jingmut hapo jonga barki parlok ki jonga bangina snow ba ka voice of the people party wat mga kumu emily mo kumu emily jonga mulai konsensi ka jingmi jonga shikmat kam dei ban pen he spa eladi kam dei ban pen yonong ya ki bahiyeng ki jonga kam dei bangan trei ya ki kam kontrak ki kam supply oh ngaku aban pentep kamat jong pini kapor ka pamenta baga voice of the people party kalau lupa ya kino ki kertong ki candidate ki ban yakun na ka voice of the people party la kalong UMP la kalong UMLA ne ka MLA ne la kalong ki MDC ila kren na ka masyai ka voice of the people party kaong balara pila jet ya kali kalenti ban syakri upai ba kumu MLA, kumu MDC, bat kumu MP. Ka voice of the people party kanum sya. Ya uta, UMLA, UMDC, lani MP, baun teri kam kontrak, lani baun teri kam supply. Katakam dai kakam. Ka jong UMLA, jong kinong tawan. Lakalong haki yang darbar tawan, jong ka jela, lani ka ri India, bat kum juru haka district council. Katakam dai ka voice of the people party. Mdai bangi sohong. Ringi tip, kum ka judgment rio tip belai. Idong kam menjiat ya kalenti jong ka hok tarang ko ban kentiu ya kani kari yang ni kari ka jonga ba ka jong pi kawan ni ba wo dong wo ni ani si ka bamenta ngam tip kim ya don daw shu iman balet shu pat ba na kam ta kani election MP ban kren ya kan nongrim ka baki ki yeng kum kita ki kertong rengang ini si 4 slam kladon ki para kertong na ki wei pat ki party ki bla wo dong wo daw yang kinong ilam jong voice of the people party daga baong ba o kidon kinong hikai hapo ka voice of the people party o kidon kibalalong MLA o kidon ru ki kertong kibay khon ni kane election ki kertong kibabam armaloy ngakwa ban keli ngaso samut ban perkhat makan mi na kasentur jong ka kertong ka baterwai ladi ban yakun ya kane election MP
Bar kabalong ru kameli jong ni ka jela ka jungi ka bam tip tangai ka jingmut bam ar maloi mo bam tip tangai ka jingmut bam ar maloi aku abanong yang ni ka kertong ba keren persya yangi ngasimbit ba kada yanga namal nga kada UMLE jong Voice of the People Party bat nga dayu no hikai hapo sin Anthony's College bat ngalambi syakamat panyikun in election berupai ba lo ibit ban terong hanga ya kani kalingkor kum uta unong mi khamat jong ka mulai konsensi mo ngaso ba banong ya ikong ibala terwai li banong ka kertong pulia bha ya ki an pulia bha ya ki rules ba phintip kamut yu bam ar maloi lada phimpat tip ya kata wat kedau kti ya ki wei namarngi ngimdai ki riu biet ngimdai ki riu kwan mentoi ki banle ya kata ka kam manong bam ar maloi ngala ong ya kani ha ka wei ni ki press briefing gi jonga lem ki parlok ki jonga ngong lada piso bangi bam ar maloi ngong bali phim nei file ka RTI na ki jaka ki bangi hikai ba phintip ya ka jing shisha langi bam ar maloi ningim bam ar maloi handai ka ba so samut pat kalong ba na kita ki bami ya kita ki kentien pat o ki tepat ya ki bahiyeng joki bantung kum kita ki co chairman ki ban bam ya ka pisa ka jong upat ba ngangit scam pat ba ngamdai bang akan tho ani por ka pamenta handai ka dei ka kamram ka jong aru upat haba ki wei ki kawang kti yanga haba ki wei ki kawang kti yangi haba ki wei ki kawang kti ka Voice of the People Party tangu bit ubanom kenther ya kata ka kti ka bau syak kawang lani umsat ya ka jabo ka bit na kata ka kti ka jing pensai ka jong ani por ka mamta kamdei bang akan tho handai ngakwa ban kenther ya kita ki kti ka bakiwei ki kwa ban kawang yang ikum kinong elam jong ka Voice of the People Party yuan ka Voice of the People Party kong ban ngi itang ne ka wei bala do pat ba udan ringkat ban ngi ka jingkla ngin peni nagane ke MP election ka bamenta one ka election pe MP how pra one ka MDC election how pra bar ngidon ka jinget ka baskem ngidon ka jinget ka baskem one warajar ar phupra ka Voice of the People Party kan sensyar hagane ka jela ka jungi badai hangta mo ngin sejubab ya ka jingkli ka ba mo u Deputy Chief Minister jong kane ka jela ka jungi ulabu jingkli yau President rangba jong ka party ka jungi uang ba utau ba arden la shipau snem ulalong MLA menta kan dei ka bakhatwei snem ulalong MLA oh la tei kan utni ki school hapo nong krem nangta ulah senakan utli ki surok hapo ka snong ka jong u ka jubam nakaliang ka jong President jongi bat nakaliang ka jongi ka long ba imat klet bau ba arden patlong minister bat patdon hak sorkar ka jubab na ka menta uri orang ba ngiyong up ya kata singi ya kata kapur bat nget scam kum ko Voice of the People Party kanum slam bat slam eru kan dei how arjar arpupra balaro pai ba upen kop hangi ka bor ban pensiong ka bor hang tangin sejubab ya kata ka jingkli ke jong pi dei kai ka bangi dong kam menta pat nakaliang ka jongi kalong ba ngi dong kam man kli jingkli ya kita ke bala sen sharingi de ki po snem kai ka bagilale na kam ta kari ba ka jat bende ko jongi kai ka bagilale na kam ta kalawei jong ki khon ki ti ki jong apa jong pi san por pli ki snem ka jala ka jongi kala yat ha ka jiga ti ki joka kum ka jala hande ka ba sosi kalong ba san por pli ki snem ha ka jaka bangin nang kiu hande ka jala ka jongi kala nang ngam kala nang her syatabian